Ha ka tarik ba khatdum u lyoh ïa ka Portugal kan ïakhun pyrshah ïa ka ri Croatia. Ngi pdiang sngewbha bad ai khublei ïa phi sa shisien sha kane ka video. Ka jingkyrpad ïa ki paralok ki bym pat dep ban subscribe, sngewbha ban ïoh ïa u subscribe button ïa phi kiba dang wan thymmai ha kane ka channel. Ka 3 tarik u bnai July u snem 2025 ka dei ka sngi kaba khatdum u lyoh, ka sngi kaba kthang bad ka sngi kaba pynjaw ummat ïa ki rangïalehkai jong ka ri Portugal. Kumjuh ruh ïa ka ri Portugal hi baroh kawei. Namar ha kane ka sngi bad ha kane ka tarik ka dei ka tarik kaba ka Portugal national team kan hap ban duh noh ïa uwei na ki rangïalehkai uba kynsai bad uba tbit jong ka, kata u Diogo Jota. Namar ha kane ka sngi bad kane ka tarik u la khlad noh na kane ka pyrthei na ka daw ka jingjia accident kali jong u. Ka long kaei kaei ka bym lah ban pdiang ha ka jingpyrkhat briew, hynrei ïa kaei kaba U Blei u la buh ïa kata ka sngi bad ka tarik, ngi kum ki briew ngim lah ban pyntam wat tang shipruh. Te tang katta ym donkam shuh ban batai bniah namar phi la tip hi ïa kaei kaba la jia ha u snem uba la dep. Te ha kane ka video ngin ïa peit shaphang jong ka ri Portugal kaba ka dang ïaid mynta ha ka jingïakhun ïa ka FIFA World Cup mynta u snem 2026. Te kumta ka ri Portugal kan hap ban ïakhun pyrshah ïa ka ri Croatia, ka ri jong u Luka Modric, ha kane ka FIFA World Cup ha ka raw kaba 32 ha kane kajuh ka tarik bad ujuh u bnai kaba dei ruh ka sngi lyngkhuh snem ka jingïap jong u Diogo Jota. Kata kaban sa long lashai ha ka por 4 shiteng ha ka por mynstep. Te kumta ha kane ka jingïalehkai hashwa ba kan sdang noh, ka lah ban dei ka jingïalehkai kaba pynlung mynsiem ïa kiba bun bah ki briew kiba ïeit ïa ka football, naduh ki nongpeitkai ha ka stadium bad kumjuh ruh ha ka pyrthei hi baroh kawei. Bad khamtam lei ha ki nongkyrshan bad ki rangïalehkai jong ka ri Portugal hashwa ba kin mih madan lane hashwa ba kin ïakhun pyrshah ïa ka ri Croatia, ka lah ban pynlung ïa ka mynsiem jong ki bad kumjuh ruh ka lah ban pynjaw ummat ïa ki. Namar ba ki kynmaw ïeit ïa u Diogo Jota uba la khlad noh ha kane kajuh ka tarik, kata ka 3 tarik u bnai July u snem 2025. Bad ngi kyrmen ruh ba ka FIFA kan sa leh ei ei hashwa ba kane ka jingïakhun kan sdang hapdeng ka Portugal pyrshah ïa ka ri Croatia kum ka dak ka jingkynmaw burom ïa u Diogo Jota. Bad hato ka Portugal kan sa lah mo ban ïalehkai bha ha kane ka jingïakhun pyrshah ïa ka Croatia bad kan sa lah mo ban pynlem ïa ka khnang ba kan ïoh ban rung sha ka raw 16 ha kane ka jingïakhun ïa ka FIFA World Cup? Ha kajuh ka por hato don mo na pdeng jong phi ki bym dei ki fan lane ki nongkyrshan jong ka ri Portugal kiba kwah ba ka Portugal kan jop ha kum kane ka tarik, kan hap ban ïakhun pyrshah ïa ka ri Croatia ha kane ka jingïalehkai ha ka FIFA World Cup? Khublei shibun ïa phi kiba sngap bad peit ïa kane ka video. Ngin sa ïakynduh bad ïashem pat bad phi ha kawei pat ka update. Khublei shibun.